Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Phria ubajur ulahap Kynsan hagi than Mawphlang haniga janmi sngi balang ka arpusan tarik rempang arhajar arpuhenriu hagapor kumba shibaji ai. Ki khubor ki tho bahashwa banhap Phria lasdang shwa ban slap ringkat kaler ki kali ki bayat haki Surok hagi than ki lahap ban Sangeh namar ke jingtap Phria ya ka Surok.